Ka ophis jong ka District Social Welfare Officer West Khasi Hills ka la rakhe ïa ka sngi ba kyrpang jong kito kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ïa katei ka jingrakhe la pynlong ha Nongstoiñ Social Service Society Hall ha Tibah, ha kaba ki khynnah kiba duna dkhot met ryngkat ki nongtrei na ka tnat sorkar kiba peit ïa ka koit ka khiah ki la ïadon lang. Bad ki la pynshai ruh ba ka sorkar ka la mang kyrpang kumba 4% ha ka thungkang thungjam na ka bynta kito kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Na ka liang ki nongtrei sorkar ki la pynshai ruh ba lada don kino kino kiba thmu ban shim kabu ïa kiba duna dkhot met, ka sorkar kan pynshitom da kaba set along. Ha katei ka jingrakhe la sam ruh ïa ki khusnam sha kiba duna dkhot met da u Bah H K Thabah, Additional Deputy Commissioner, uba la shah khot kum u kongsan. Mynta ka dei ka sngi ba kyrpang jong ngi. Paidbah baroh to phin sakhi. Nongtrei sorkar phi rakhe sngewbha. Phi khot lang ïa ngi baroh kiba anah. Khublei, khublei ïa phi ki officer jong ngi. Ei ei ngin don ban ai tang da i sur jingrwai. Ïa ka pynlong shaphang kane ka aiñ kaba dkhot The Rights of Persons with Disability. Ka sorkar India ha u snem 2016 ka la pynlong aiñ ïa kane ka hok kaba ha kane ka sngi ong ka hok jong ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met. Katkum kane ka aiñ ka don ka section kaba ong ba baroh kine ki public buildings, ki building kiba ki pyndonkam da ki briew paidbah, ki building office kum ka DC office, kiwei kiwei pat ki office, ki dei ban don ki jingtei, ki infrastructure, ki facilities kiban pynïarap ïa ki briew kiba don jingshitom ha ki dkhot met. Lada phi leit ha ka DC office ha West Khasi Hills ka office jong ngi, lada phi leit ha Circuit House ka jaka sah jong ki officer lane jong ki briew kiba donkam ryntih, lada phi leit ha ki civil hospital, lada phi leit sha NEIGRIHMS ne sha sha ruh, phin lap ba ki don ki ramp. Kine ki ramp kiba la shna kyrpang khnang ban pynsuk ïa ki briew kiba pyndonkam da ka wheelchair. Ïa ngi sa sah ïa ki mobile tablets. Kine ki tablet mobile ïa te bang. Te kata ngi sa ai ki school bad ki college kiba ki pule ma phi, ngi sa sah ïa kine ki mobile tablets ba phin pyndonkam ha ka jingpule jong phi. Te kine kiba sorkar Meghalaya, sorkar India ki la poi, ki leh na ka bynta jong ki paid shnong bad ki PWDs. Ka United Nations Organization kaba long ka seng kaba peit ïa ka bha ka biang jong ka ri, jong ki ri baroh ha ka pyrthei, ka la jim ïa ka 3 tarik u bnai December man la u snem ba ngi dei ban rakhe ïa kane ka World Disability Day. Bad ka la sdang ïa ka ban rakhe ïa kane ka program naduh u snem 1992. Bad kumta ter ter man la snem ngi rakhe ïa kane ka World Disability Day. Ka ïaleh ban pynmih ki program, scheme kiba pher bapher na ka bynta ka bha ka biang jong ki briew kiba ngi categorize, kiba ngi khot ki PWDs. Ka don ruh kawei section kaba ong ba ki tnat treikam sorkar jong kino kino ki department ki dei ban reserve, ki dei ban buh kyrpang 4% ki kam na ka bynta ki PWDs. Kaba mut lada don 100 kine ki post kiba lait ha ki office sorkar, 4 tylli dei ban buh na ka bynta jong ki PWDs. Te ka tnat kiba pynlong ïa ki exam kum ka UPSC, kaba ju pynlong ïa kine ki kam IAS, IPS. Nangta ka tnat MPSC jong ka state jong ngi, ka Staff Selection Commission, bad ki DSC ruh ki ju buh ïa kane ka reservation 4% na ka shispah na ka bynta ki PWDs. Kine ki long na shu batai ïa phi khnang ba phin ïa tip ba ka don ka hok jong ki PWDs ban ïoh ïa ka kam sorkar hapoh kata ka reservation.